hakanegi yugirish Bakhuid tong Dubai nagabinda Deivanki Carmelian Dubai nagabinda ka jingjatai bamjugud min CM Jong Sister Teresa Martin SABS Light spots up. Kohimen kopera tongin songu yau jisu hakanegi yugirish Bakhuid nginangai ti hau baroki jingang nur jangi baroki jing dumu shime jangi ai bahunang shimdi pura yaga jingang nur jangi baro bahunang pinseizo yaga jingim jangi ha kerteng uppa baru kon baru mensi Bakhuid amen ka jinga e jangu trai jangi Jesus Christ bar ka jingi jangu blai Lembar ke jingya selok jungo min sem Bakhuid kindon rengka bat pi barong tongin sange support ben ko slai halaga donur ke min sem jungi halor ki pop baro ki bangilele haganega sngi bangi kin ma buram ya ka monica Bakhuid kabala ya side klem sange naga binda ka jing kala ka bamut jungu age stin Bakhuid ngiru ngi duwai ba nginang ya ke jinga e ben kala ka bamut haga ba ina e ka jinglong junga pop Mangin dus tang te mai hakamat jisu. Jisu be eat map igi pop jungi sait kud yangi nga plam. How blay badon bor baro. Bade happy ko himen ko para. Bangalale pop shibun e dagijin parkat. Daki tin, daki kam, daki jingle klet, daka jingle palad janga, daka jingle palad janga, daka jingle palad bakrao e janga. Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid, kabayaisa katizoti, yaki angel bad kiri kui, bad yapi ko himen ko para, banduai na gabinda janga, how try ublay jangi, ublay badon bor bar unisune yangi. Barendala map igi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen Traiken rako isne yangi Traiken rako isne yangi Cristo ma ko Cristo ra Dubai ni boy ka jing demo chang ibara lamba ka jing aside lam chang Monica Bakhuid ni Dubai na gabinda ki longi long sem changi don bon ki kun changi don ki himen ki para changi ki ba im jingai na jisu bangi Dubai na gabinda ki jingala ka ba mor changi bela sakama baro Koblay
may uba pendungen yaki basonsi, but ubala pediang snowsane yaki umat kami janga monica Bakhuid, haga jinkala kabamot jangu Agustin ukun janga. To ai hangi lemba ka jinga lem jangi baro arngut, bangin sosi katang nagabinda laki pop, but ngin shem yaka jinga e janga jingmap e jame. Daw try jangi Jesu Kristu kun jame. Uba im bad sensha renkat bad me. Hake jingelong kave jung men sim Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule nagsiti banengkong jong pelos Bakhuid Pakistan Hatesalika. Pikan mau ik jing tray sitom at jing sipa jangi ku para. Kumno bangila tray ban mit bat sngi. Nang ban om ban kia yano na pi. Menbang ilaya lap hapi ya gospel jong blay. Pilong kisaki baru blay kumju. Bakumnok akorle jongi ya pi kibangit kalong ka Bakhuid. Kabahok bat baklem dak sniu. Namar pihi pitip kumno kumbok pa ule yalaki kun. Ngila kentu ya wave away na pi. Pengla preslor ya pi. Balap tha ya pi. Pan im hakarkom kababidor ya ublay. Utaw bakhot ya pi. Syaki hima bat kaburom jeng uhi. Pan ngi ay ngu ya ublay klemput. Nak banta kani. Bahaba pilap diang ya kaktin ublay. Kaba pilayaw sngaw nangi, pilap diyang yaka, kum kaktin kibriw. Henry, kumbakalong sisya, kaktin ublay, kabatray hapi ibangit. Kaktin jang utray. Number praspa sapundriu. Utray don renkad bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumu Matthews. O Jesu la on kodit yapi ki stadain bat ki paharusi riu arsa. Nabapi serim ya ki jingtep bala pushara. Ki bayitinat na shabar Henry hapo ki dap dakishing jongi brio baya but baro ka jing jaklia. Kumju mapiru habar pe pao ki bahok ba haki brio.
Henry hapopat pidam da ka jing arsap bat ka jim baman. Kodit yapi ki stadain bat ki parisi riu arsap. Naba pitte ya ki jingtep jongi nongya tulupa bat pi penipu iping ya ki mot jongi rikoi. Da ka ba ong ladang ila im haka juk ki pate menjongi ngin dala yasalalang bat ki haka ba pin play yagasnam jongi nongya tulupa. Tigunda pisaki persha ya ladehi. Bapilong ki kon ki ksiu jong ki to ki bela peniap ya ki nongia tulupa. To pinda pura na markata ya kaba ki pa timmen jompi kila stam. Ka gospel jong utrai Tira yabe Chris. Kohimen kopara bayid hautrai Jesus Christ. Haki jimpuli haki nigi Sngi kamdame ne ka gospel. U Jesus uyai bateng ban kedau iya ki piracy bat ki star dine eke jinglong junkie kaba persha yaga saindur ke jango padai. But ladang isnga bhang yusngo u Jesus pendon kam yek tin kor hadu kata kabaki bad yek nong snapuru kin lingo bale u Jesus kren katne persha yaki piracy bad ki star dine. Padu Jesus utmu padu latrang dik ba da kaba snap yaga jingi ka jangu bad ka jinkendu jangu kin kala kaba mot henra ge jing so si kalong kim treben patiao kin diatru halor ke tin ga bau Jesu kren halor ke jimpin paid bad nang tau Jesu kren pilong kum ke jingtep bala pushara ha ke tin Greek ki brio ki ba arsa ka kren bakilong kum ki nongle ak drama haka stage. Kane kalong kaktin ka baki pindon kam ban peni ki bruyu syapang kane ka jinglong arsa. Ngi baro ngi paid film. Ngi paid ya kino ki nongle ak. But ngi sautanar ban paid. But kadbang idang paid ngi tip kita ki bruyu ki ba ak kimde ki bruyu ba shisha ki ba imkum ne. Lese ki riusuniu ki wan ak kum ki bruyu ba rikuit. But ki rikuit ki ak kum ki bruyu ba sniutam. But ladangi peit ye ki jingim jongki shalindet ngilaban yo I. Kimde shisha ki bala ak kumda. Lese ka jingim jongki kalang kambabha ne kam suniu. Minda habau jisuang pilong ri arsap pilong ka jingtet bala pushara ujisu mud ban ong hapo jompi dandon bun ke baro kabak sniutam nakata daw haka jingim jongi ju katbanang jan bad kasngi burom paska ki shayad ai pushara ya baru ki jingtep kramba kanlong kamli bad ki bru kin yo I lupa na jingai bakinam kta ne kitur shajan ye ki jingtep ne markat bagi ju ki penkre nagabenda kasngi buram paska kidon ke jimpin kre binyabha bakinam kwashu ban bit kano ke jingsunyu na mar lada ki bit ne kata ya kano ke jingsunyu kamda me ke jingtep ki haban ne ya lamba ke rti side kuit biang bat kenang bampor bat kinum la satya ban pin urlong bat pin menda ya ka jinglenium paska te ki haban long ki ba kusiar naka ban bit kano ke jingsunyu bat menda jisu ong wad lada ki brio ki ai pushara ne ki pin kuit iya ka jingtep hapo jongka jingtep kadon ayu ngitip don ki shim balaput don ki jingjaklia but kata ke jingjaklia pan kam shimla vengno napo henry ki shuai pushara shabar bad ki perkat baka ki biang bait
bad ki ai badu jisuam bun gi briu ki long kum kanega jingtep bala ai pushara nabar henre hapopat ki don ki shim balaput ke jinglong ba man bad ki jing sinio karukam da ka ba im hakata ke jinglong ga basinio ki peni habar ba ki long ki briu ki ba tip top don bun gi briu ki le kumne hakanega juk wat hapo ka balang ru wat hapo ka jingay jongiru idon bon gibru ki im kumne ka jingay kalong kum ka jingle pushara ka jingay ne ha ka jinglong dakon ha ka balang catholic kalong kum ka jingay pushara naga benda bon gi kristan ki im ha ka ne ka jinglong kilong ka jingtep namar khapo jongi don bon ke baro bala put ka jingim jongi kalong kum ka metia but ki sautu yalade shimet hapo jongi ha kamensiam jongi omdon eye kabakila bandawa na kabenda ka beneng don bon gi longu pa ki im kumne ke jingit pala dia kaspa jingit pala dia ke nam ka buram ka perlong iki kum ke jingtep ki perlong iki balong ki shing balaput bad ki pendap da ki jingtingit ka babun jai nangda ki peni habar bakilong ki babha badu jisuom kine ki long ki riarsa ki ak ek drama ki don ki ba ak ek drama haye lese ula balong upa nega kami ba shalindet ki don bun ki baro ke basinyu kile lese don ki kun kile ek ak ek drama hakamat kimi ki pa henry shalindet part ki im ya ka jingim ka basiniu badu jisu kedokti ya kum ke ne ke jinglong jongi ha ka ba ula kran halor ki parisi but ke start ain ngirung don kum ke ne ke jinglong lesengi perlong ya ka niam kum ka jinglong ban shushania ke nagabenda bon gi briu ke niam ke jinge kristan kalong ban shania ha ka ba shania ha ka jinge kiyo burom kiyo ya ka identity kibri kiong o une ude kristan une kane kade kristan ha kata ka kertang jongi kristan ki wad ye ke jimman toy shalinde ki wad bon ke jimman toy henry kim wad ye ke jimman toy kaba kongsantam kalong ke jingim mensiam jongi pat kala blood palat kala pot shisha but ki so tu hi yala dai ka jingim baki im kam ye de dor eye badu jisu kam ye de dor eye bad ka jingim kristan henry ki jingpynbna habar kilong ki buru bahok ki peni habar kilong ki bahok hapopat ki don ke jinglong arsap ke jinglong basiniu don bon ki buru wat ha ka kertang ka niam ke penyap ye ki wai hapo jongi ki dap da ki jing siniu sudah ha ke ne ke juk ba menta bon ki kristan ki yesrim bad ka ne ke jinglong ka ba jisu kdau ha ki parisi bad ke stadain kilong shisha ki jingtep bala ai pushara badu jisu udang yai beteng ban ong pilong ki buru pilong ki konjong ki patimen ke bela penyap ye kinong ya tolepa kane kalong ka kawai pat ke jingken no ka babu jisu bu hakama jangki banang tau jisu ong bale jisu ong kumne namar ki yasla percaya jisu kila tumu ban penyap ya jisu nangda kitte ya ki mot naga binta ki rikoi ki pindon buram ne ki kindio buram ye ki rikoi henry shalinda ki don kanega jingsiniu lada yo lad ban penyap ya jisu ki bela penyap ye kinong ya tolepa ki aptap ban penyap ya unong penim umesaya kaneka longa jingma kabashirke kaba kini ki parisi ki start ain kila im bu na preng jongiru ngilong ki ba penyap ya jisu om tang nong ya tolepa om tang ye ka sur jongo bale om tang ye ka sur bala keren hangi henry bon ki kristan hagene ga juk ka ba menda ki im da ka ba penyap ya jisu da ka ba penyap ya ka jingya tiplem junki kim don jingya tiplem eye naga benta ka kaspa ki bushiliang jisu naga benda ka buram ki bushiliang jisu nangda ki wan pidiang biang jisu kane kade ka jinglong jambon giperu wat ya kinongyalam wat hakamat kinongyalam ru nilaban yoy kom kane ka jinglong hakamat kile bon gi kam
shalin dat pat kilong ke ba penyap ujisu don buon gilong ke melong ke pa buon ki kon samla wat mangi ki riniam lese ngilong ki ba im kha kane ka dur ha ka jingim jongi nadu kinong yelam ujisu kinno ye kinong yelam ujisu la khadau ya ke jimba kala jongi nong yelam badula ong pelong ri arsa pilong shu at drama buon ki kristan ki ak drama ha kane ka juk buon ki kristan ki ba kain ba kilong ginong yelam ki ak drama buon lese yaki nong yelam ki ba pau habar ba kilong ki bari koin hapo jongi pad ki im da ki shing balaput watnam ai pushara habar lada pimut ben ai pushara habar peit hapo lupa khato pilong ki ba koi lada pi sautu badon ge jing tuna ban pen peit ngide ben pelut ya ke por ban pen kuit ya lade ko himmen ko para uji subu hakama changi ya ka jimma jongi brio ba im hakane ka dor ki brio ki ba im kum hakane ka dor ki num poi shabaning na mar kumba ki restart ba ki parisi ki adu kadwai ki la penya ujisu haba ujisu la perta haki pide ben kala kim shimla kongu bon sin haga jingim jongiru ujisu uparta hangi daga sur jongu ujisu kran hangi daga gospel ujisu kran hangi lemba ka balang ujisu kran hangi lemba ki briu jongu blai ban kala ka bamot henre bon ki briu ki kensting kim patiau kindi yaturu ya ka jing kon ka jongu blai nanda ki aisha ka jing chat ni haban long ki briu ki ba ishir hem ya ujisu lada mangaban mapi ni ishir hem ya ujisu ni laban kala kabamon henre lada kalam kanega jingid kalam kanega jingkongu kalam kanega jingaiti ya jingim ngimla ban kinti burom ya ujisu ha jingim pengin paisha kala ka jonga men siam jongi hadu katno ni penyap ya ujisu ha jingim jongi hadu katno ni ak eka drama ha jingim jongi hadu katno ni im ya ka ri arsap naga bynta ke jimmen doi shipor arpor bon sin ngi penyap ya jisu ngi im habar da kawai pat kadukam hapo jongi ngi im kum gi shing paput jisu be ed karko kardo yangi pen sle yangi pen kantang yangi bangin dupla pen sautu ya ga jimmut jangane ktin leze me peit yangi ru da ka ba on ko ri arsap pilongi jingtep ba ai pushara habar yarap yangi ban kala ka bamut yarap yangi ban pendimai ka jingim jongi kenamba ngindup shem bindup lap ia me man ka kelimat ha ka jingim jongi en yaro ya utrai Jesus Christ amen. tongin yang tongin pla ya ka jinget ka jongi nganget how play pa baran bor baro unong tau ka beneng bat ka kendo but how Jesus Christ kun ba marwejo utrai jongi ya bala pun men sim Bakhuid ya bala kana ka Maria teisuti ya bala shaleben po pondios Pilatus la sanar pana ya la ya la tep ya la hiasha ki baya haga sngi ka balai la mi pan ki baya ula kio shabening shang shakamonu play pa badan bor baro nang dawin wan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngangeit ho men sim Bakhuid haga Balang Catholic Bakhuid haga jingya sila ki rikoi haga jingmam egi pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam chikat amen Lai spa praksa.
Toya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jampi. Kanlong ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba ro. Kotrai may ubela penyo holiday ya upai ka jingting kun da ka we ka jingkinia ka bela terwa shisin ba shijinom to sosane banai hangi ya ka jinga e janga jingetele ba ka jingsu ha ka balang jame dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng ka bet pim. Token tiu ya la ki doinut. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jingpynbna yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yame koken rat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut. Namar haka jingim jangi rikuit. Kibela pengandang holiday hau Chris naga bynta ka hima bening. Kalong ka bade hok benyero ya ka jing suma sukher ba perlajame. Da ka ba me khot biang ya ka jing lom briu shaga jing kuit ten rai janga. But me ver ya ka ban mat hangne ha perte ya ka jingai ya ka ba enyo ha ka perte batimai. But kumda rengat bat ka kinhon jang yangel bat ki rikuin ngiyaro ya me bat ngi penbana kalem sangem. Kopara tonginang karpad eu ublay upa. Baun payo men sim Bakhuid halo jangi. Bangindup laban penim biang ya kajingade jangi bar Jisu. Bangindup laban penim ya Jisu hapo jangi. Daga bor janga baneng daga bor jang men sim Bakhuid. Dashisha melongu Bakhuid kotrai katame janga jingkoi barok. Nyamar katangi karpadia me topen kuit pengandang ya kini ki jing tarwa jangi. Da ka bapa ya umensiam jame kum ka umjer halo jangi bakin kerlalong yangi kamet bagas nam jang utrai jangi u Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shashito ula shim ya upu badal ka baingu yame ula kedia yavu badlai halage senran u to shim batabam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga bynta jampi. Hagaju kiru kamendal ala bam ula shim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ya ka halage senran u to shim bat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben penmi naga bynta jampi ba naga bynta ki babun naga bynta ka jingmap ikipop to le ya kane ban ken mau yanga ko snam bakardor jangu Chris Tapen kuid yangi.
pen koi dia men siam hadim pen koi pen koi pen kia ekibap pangi bashitam yada inginau bamen nagi klam Kajing maya jongka jinget Namar kata nge ke bapen mendaya ke jingia bad ke jimi pa jongu nge tarwa hame ko tra ya upo janga jingim badia ka kuri janga jim penim nge dai ngwai dem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit nge kar padia me bangi ke bayo binda hakomet bagas namu kris ngilong ke bala penyat le kawai da umen siem Bakhuid takan mau ko trai ya ka balang jamme Kabala priyang hasatala ka parte, but the penjana ka haka jingir, ringat, badulio upa Bakhuid jangi, ubil badu bishop jangi, but baur killing do but kirinium. Token mau, yai sister Teresa Martinez Sebius, Shakri jame, ibamela cot no shaladena ganeka parte. To I bama ibala yalong kawe badu kun jame haga jingiap kumga jungu, in long kaweru badu haga jimi pa jungu. Token mau lemro iki himen ke parashin rang but kinte, Kibela Lait-ïa daka bakermania ke jimi pan. Badia baro kibela kalat no haga jingis ne jamme. Top diangi ki shaga jingshai ka kamajamme. To isni ngi baro ngi karpadia me barenkat but kamaria te suti Bakhuid ka kami jang pale. Ujaso Bakhuid kurim changa ki apostol Bakhuid. Uf Francis disease Bakhuid, Kamonika Bakhuid. But baro ki rikuid kibela pen swabhaya me pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut per bangini ro bet pindon buram yame da ukon jamme o Jesus Christ dawu lempado badhavu kallo hame ublay upa badan bor haga jingelang kawe jang men sim Bakhuid baro ka buram bad ke jingero junam la junam amen Kohimen ko para tong induvai nagabinda bara ke jing tumu jangi bara ke jingang nur jangi idwai ru nagabinda father lijo pa one join badni hakane ka community na hakane ka retreat center na do minta kasngi ba ke jing tumu jamu bara balamba seizo pat kum jur ke bawan bu ya bu minta kasngi idwai nagabinda ke ba pangi ba chitam idwai nagabinda bara ke badon ha padenge jing jing jam ko pa jangim ba ha bening ka long ba kuwe ka teng jamme Kanwan ga hima jamme kalong ga mon jamme ha kendo kumba bening twai yang iminda ga jimbam jangi ka bahala ga sungi padama ingi kering khang jangi kumbangi rungi ma ika beles new yangi badwa telam jangi shaga jimban shoy and ray to polite ingi naga basuniu top light yang ingi karpad ko trai naga jing suniu baro ha ga jing spoon jamme tai jing su jing sign ha ga sngi jangi kramba da ga jingarap ga jingis ne jamme Gilait barabona ka pop but in your jingedana ka jing jar baro. Kabangidang up Kamilindia ka jingerman Bakhuid, but the jingwan pa jungunong penim jangi u Jesus Christ. Kotrai Jesus Christ, may you bela ong haki apostol jame, ka jingsuk ngay happy, ka jingsuk janga nga ay happy, what pedigi pop jangi, Henry ya ka jingay janga balang jame, but ha ka jing spoon jame, to ay hakaya ka jingsuk, but ka jingatali kawe katkum gamon jame, mame uba im bada basensha, junom la junom, ka jingsuk kotrai, kandon, barabo, renka, but pim, napta ka jingi to Christ, tangin ya ingu, markali. Kunlang
Hakumi ukon lambro jang oblay. Hakumi bakit naga pop jang partay. So kito ke bela korcha ka jingkawai jang ukon lambrot. Try Jisu karku kardo yangi pen slay yangi pen gandang yangi daga bor jame daga bor janga sacrament ka bangila yo pediang daga bor janga communion ministry but communion Bakhuid karku yangi ko Jisu pen goy ben gya yangi ko Jisu lai lud yangi ko Jisu naga jingtai naga jingkup naga jingpang naga jingshitam naga jingsong se bahro kindi buram yaki inga sem jangi bangindup la ben pen koi yaki ke bara ki basuniu haga donur hakamen siam haga jingim jangi bariu Jisu thayangi vai pai vai pen slay yangi ko Jisu hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 hallelujah
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngituai ke jing tuai jubilee bagabor Jesu nang sei so hapo jangi bangin dupia ke jimpin jempura da ka bashim benda ki kamisne koppa uba habaneng toai baga jingeit ba mela ai hangi haukun jamme Jesu Christ uhimen jangi bar ba katlik ding janga jingir spoon kan klang haki donu jangi da men sim Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ga jingkermen bala kerku naga binda ga jingwan janga hima jamme to ai baga jinga e jamme kan pin karnar dur yangi shaki nonglur linka bam ju shomtai ban bet yeke simbai jonga gospel to ai baga tu ki simbai kan pin karnar dur na shapo yaga jait ben riu badia ka perthe mariang baroka we ha ka jingkame lendi batikana yaga baning batimai barka perthe batimai habayenda yeki bo jonga bammen lavingno kaburam jame kan ting shine juno to ai baga jingaye janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen yaga jingang nut ya ke tiar jingkan show habane ai baga taga ju ga jingaye kan pensa priang yaga jingkamen par jingsuk jungunong sius pa jungi satala ka perthe shame ko ble jungi bala kerku junam kan longa buram baga jingaro junam amen ko pa jungim ani kan longa Bakhuid kapteng jame kanman ka hima jame kalong kamon jame ha kandau kumbaha bening toai yang iminda ka jimbam jungi ka bahala gasngi batamap ingi rengkang jungi kumbangi rungi map ikabeles new yangi padwa dilam yangi sya ka jimban shoy and rei ta polite ingi naga bas new amen ko blay ko Maria ka badap ta ka chingaye utrai dan bet pa la kar kuye pa na pte kinde bala kar kuye sopo jom pa Jesus ko Maria Bakhuid ko mi jung play duai na kabinda jung iginom pop minda bla ka por ka jingi ap jungi amen ka buram pa bel kuan badamen sim Bakhuid kumpa ka dalang ka pumining kong kum chuminda para bo junom la junom amen tong ini duai topinda pura hangi ko trai ngi karpat ya ka kam penkia jung ka jingi sne jame bar to penjanai bar to ri yangi banlong kita kiba hakie ke baro ngilla ban pensoba yame dau Chris utrai jangi utrai undon rengka berpim blay badan bor baro in karko yapi upa baru khon baru mensuim Bakhuid yali suk ban penbana ka kubar bha jang utrai daga jingim ka jampi Israel South Spark